Shu kwah ban tip ïa phi long ba kiei ki actor, actress ne ki film kiba phi sa kynmaw bha ba phi sngap ban peit film Jaiñtia ne film. Ino no ba phi sngap. Haduh mynta eh. Actually lada phi ong kumta ki don bun. Ki don bun mo. Te ki don naduh khamtam ki comedy lane haduh ki romantic, mut ki film ruh ki la don bun. Te nga sngew lada nga shu ong ïa ka kyrteng jongno jongno kan long ngam sngew biang namar nga ïohi ki long biang lut, kiba biang suda, kiba la ki long triem suda. Te nga na ka liang jong nga te nga ïohi ba kiba triem suda bad khamtam nga ïohi bad nga kmen ban ïohi ba wat mynta ruh dang bun kiba nang mih nang mih shuh shuh. Ni Jong Slek, Jong Slek ni. Au ha mynshuwa por CB mo. Ha, ha, Jong Slek te namar ngi te jong ma u, ma u dei u legend. Ïa kine ki kam ma u, u la long u legend, u nongsdang ïa kine ki kam ha ka por. Ma ki lei ki sdang ym dei ha ki, ki sdang ha ki cinema, ha kine ki, kum ki theater ki ei ei. Te ki long ki nongprat lynti, mo, ki nongmait lynti ïa ki nong act film lane ki comedy kumta ter ter. Hynrei lada ngi peit ym dei tang ma i hynrei don shibun ki mo nang khamtam na ka thaiñ Jaiñtia. Te kata kan nga ïohi ba mynta nga sngewkmen sa shisien ba khamtam ha ka kum jong i ma Ibor, jong i ma Hamram Shylla bad kumta ter ter ki la ïa sdang biang pynbiew ïa kane. Bad na ka liang jong nga ruh last time nga la ïa kren bad ki ban ïa shong ba ngin ïa sa ïa shong ba khamtam na ka thaiñ Jaiñtia. Ngi don ka Jaiñtia Film Association, nangta ngin sa ïa kren kumno bad ka government ba khnang ba na ka liang jong ngi ruh ngin ïoh ban organize kum ki Jaiñtia Film Festival lane kumta ter ter ban support ïa kine ki nongshna film lane ki artist jong ngi sha Jaiñtia. Na ka liang jong nga, tang nga rangbah kane ka rynsan nga kwah ban appeal khamtam ïa ki nongshong shnong jong ka Ri Lum Khasi Jaiñtia ka jong ngi ban wan ban support lang ïa kine ki artist ki jong ngi. Ba kumba ngi ïohi mo ha ki bun na kine ki festival, ki concert kiba wan ki artist ba nabar, nga ïohi tang ka ticket ruh ym ïa ïoh shuh. Te hynrei haba ki local artist jong ngi pat ki pyrshang katne, te nga sngew kum ka state jong ngi kaba don haduh 38 haduh 40 lak population, lada wan tang shiteng nangne ruh katno kan ïarap ïa kine ki local artist jong ngi. Te na kane ka daw nga sa shisien nga appeal ïa ki nongshong shnong jong ngi ban wan peit bad wan support ïa kine ki artist jong ngi. Khublei shibun.